Blay phi boro mentang ani kai phi kumno ban download ya ka vaccine certificate te nakong e phinle na Chrome lane na Google bat phin type ko vaccine certificate te nangta ya sharum da phimshem satho ane sa type ko vaccine certificate download anda pilala dep type angto sa click search nangta phinle hangte ha Cowin da pilale hangte kan sami shagui pat ka page ban nangta pin click hangte hapo natena right side batho register lane sign in dem nangta ayo phone number jong phi ha ka phone number uba phi ha ka por ba phi eka inject COVID-19 ban kan suppoi bat un suppoi OTP po ka message jong phi bat phin type yo OTP angte ha patho enter OTP nda phila type la dem le ka to kalami yang tai tep click certificate ban sa click ha download nda phila dep download angtai te ha right side don to dot lightly click tai te don to download sa pinto watho certificate bat click to tapi play ya ka to file bat pin sayo ya ka tai ka certificate jong ka vaccine te nang ta phila ban print pat ya ka tai la da pi kwa ban print ki cyber lane apo ki jaka ba print ya ki kot kublai shibun